Ki bor pynïaid ka Hima Sohra mynta ka sngi ki la kynduh ïa ka Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District ban kyrpad ïa ka ban ai bor lang ha ki bor hima khnang ba kin ïoh ban peit ngor bad ïarap khmih ïa ka jingwan jong ki nongjngohkai pyrthei sha ka thaiñ Sohra. Haba kren bad ki lad pathai khubor, u Secretary ka Hima Sohra u Bah B V Rymbai u la ong ba katei ka jingwan jong ki ban ïakynduh ïa ka DC ka dei hadien ba ka sorkar ka la shah noh ïa ki jaka jngohkai pyrthei ban plie naduh ka 1 tarik u Nailur 2021. Te na kyntien ïa kaei kaba mih na ka jingwan kynduh ki nongkitkam jong Hima Sohra bad i Deputy Commissioner jong kane ka East Khasi Hills District. Nga nga dei u Secretary Hima Sohra, ine i Syiem Khynnah, kine ki dei ki Myntri. Bad ka jingleit jong ngi ban kynduh i DC ka long halor kane kawei ka phang. Bad kata ka long ba ngi ïohi na ka lad pathai khubor ba ka sorkar jylla ka mut ban plie noh ïa ka tourist spot hapoh kane ka jylla jong ngi kaba kynthup ïa ka Sohra. Kumba phi tip hi ba ka Sohra ka dei kata ka tourist destination. Uno uno u tourist uba na jan na jngai, uba na poh kane jylla bad uba shabar jylla, haba u poi hangne u khlem na leit jngoh ïa ka Sohra. Namar ha kum kane ka por ba kane ka khlam jingpang kam pat sangeh. Haba ka na ka liang ka sorkar nang pyntieng ban nang don sawptaw thabiang. Hynrei ka jingplie kyrkieh ïa kane tourist spot kan buh ka jingeh ïa ki khun ki hajar bad ki nongshong shnong baroh kawei jong Hima Sohra bad jong ka thaiñ Sohra hi baroh kawei. Na kata ka daw haba la ïoh kato ka order na ka Deputy Commissioner bad na ka tourism, u Syiem jong ka Hima Sohra u la lum kyrkieh ïa ki khot nongkitkam jong ka Hima Sohra ba dei u Syiem Khynnah, Myntri, Executive Member, bad ha ka jingpyrkhat ka long ba ngi hap ban kynduh DC ba haba ka sorkar ka mut ban plie tourism ryngkat ka dei ban pyrkhat ruh ba kan shim ka step ba shisien la plie kam dei ban khang biang. Kam dei ban khang biang sa shisien pat. Na kata ka daw ka dorbar jong u Syiem ka Hima Sohra ha ka jingpyrkhat la buh kawei ka jingthoh ryngkat ka jingkyrpad ïa ka Deputy Commissioner ba kan sngewbha ban ai ryngkat ka bor ban ïatreilang bad ka bor jong ka dorbar shnong, ka dorbar raid bad ka dorbar hima. Namar ngi ju ïohi na ka por sha ka por ba ka sorkar ka nang tang ban pynmih ïa ki aiñ ki rule bad ki kyndon kiba teh ïa u paid nongshong shnong, hynrei ym don pat uba bud dien lada kata ka aiñ, lada kata ka kyndon ba ka sorkar ka buh ka treikam ne em. Ka treikam ne em. Namar lada ym don ka jingïasngewthuh jingmut, lada ym don ka jingïatreilang bad ki bor ka dorbar shnong, ka dorbar raid, ka dorbar hima, ngeit ba kata kan ym lah long lano lano. Ka jingwan jong ngi ban kynduh ïa i DC dei halor kata ka nongrim ba ngi pan ïa i DC ïa kata ka bor ban ai ngi ban ïatreilang. Bad ka jingmut jong ngi jong ka dorbar hima hi ka long ba lada ka sorkar ka ai ngi ka bor ban ïatreilang bad ka, ngin buh kum kynja entrance. Bad ha kata ka entrance ngin check ïa ki tourist ba rung hapoh ka thaiñ Sohra. Namar ka sorkar ka buh ba ka la ai por ïa ki tourist 72 kynta naduh Umling. Bad haleh kata ka por jong ki na ka la shang hangne hangtai na poi Sohra ka la kut. Bad mano ban tip ïa kata ba ki la kut kato ka por jong ki. Ha ka jaka ba ki hap leit test, lada ym don nongcheck, lada ym don nongbud dien, kin ym check shuh. Lada ym don kum kata ba ïoh kito ki tourist ki ban bret pynban ïa u khñiang jingpang hapoh ka Sohra. Ïoh ban bret pynban u khñiang jingpang ban kylla long pynban ka jingtim ïa ki khun ki hajar bad ki paid nongshong shnong Hima Sohra. Khnang ba kan ym long kumta ba haba ngi kwah ïa ka jakpoh, ngi kwah ïa ka mai kajih, hynrei poi pynban sha ka jynjar jyntra. Wan hap pynban ka pang shitom ka jynjar lyngba une u khlam jingpang. Te ngi kyrpad ïa ka sorkar haba ka plie ryngkat lang bad ki bor shnong, ki bor thaw, ki bor raid, ki bor hima, ngin treilang. Ban ym lah ban shu ong ba ngin shu shaniah ha ka sorkar. Namar ngi ju ïohi ka sorkar. Ka shu nang tang ban pyntreikam ïa ki protocol, hynrei kam bud dien, katno ngut ba bud dien, ba bud ïa katu. Na kata ka daw, na ka liang ka dorbar jong u Syiem bad ma ngi ba don lang ha ka jingkynduh ka DC ka long ba ngi dei ban ïakynduh ïa ka sorkar lyngba i DC ba in shim ruh ïa ka bor jong dorbar shnong, dorbar raid, dorbar hima kum kawei na ki bor kiba ngi lah ban teh lakam ïa kane ka khñiang jingpang. Khnang ba shisien la plie ïa ka tourist kan ym khang shuh. Hynrei lada plie khlem da bud dien, khlem da shim khia, khlem da pyrkhat khia, ba ïoh tang shi bnai hadien khang biang. Ka jingduh nong ka jong no? Ka jong ngi ki paidbah bad jong ka sorkar jylla ba ka duh ka revenue. Te na kata ka daw, ha kum kane ka por ba kane ka jingpang kam pat jah na ka state jong ngi, ngi kwah ba ka sorkar la kumno kumno kan pdiang ïa kane ka jingai jingmut jong ngi. Ha ka jingkynduh bad DC i sngewtynnat ïa kane ka sienjam kiba ka hima Sohra ka shim. Bad i ai jingmut ruh ïa ngi ba ngi hap ban kynduh ruh ïa u khlieh lane u director jong ka tourism ban ïakren pynbeit halor kane ka bynta. Bad kumjuh ruh na ka liang jong i in shim khia ban phah sha ka sorkar ïa kane ka jingtyrwa ka jong ngi. Ka jingtyrwa jong ngi kumta kumba nga la ong mynne. Namar shuh shuh ruh kawei ka jingtyrwa ba ngi buh ka long na ka liang ka khuid ka suba. Haba ki tourist ki hiar ha thaiñ Sohra, ki bret, ki bilor um, ki bilor biar, ki lai kujat, ki plastik kine kitai, haba ki la bam tang ban sok ïa lade, ki bret pathar madan madiah ha lynti ha syngkien harud surok. Bad mano pynkhuid ïa kato, dei ki khun ki hajar ki paid nongshong shnong jong ka thaiñ jong ngi. Hynrei khlem kano kano ka jingmyntoi pat, khlem kano kano ka jingmyntoi ïa kita ki nongpynkhuid. Bad na ka liang jong ka hima ka la shim ïa ka rai bad ka buh jingtyrwa ha ka sorkar. Lada long kaba lah ngin pynkhreh ïa kawei ka entrance hangtei ha kaba ngin ai baroh kito ki tourist lyngba ki driver jong ki, ngin pynkhreh artylli ki disposal plastic polythene ha kaba kin don ka wet bad ka dry. Ki tourist kiba ïaid ha Sohra kin hiar, ka baroh ki jingpyndonkam jong ki kin thep kato plastic. Bad ynda ki la mih na kato ka thaiñ, na poi hei entrance ba ngi don ma ngi, set up ma ngi, kin ai to polythene, ngin bret ma ngi. Bad hangta kan don ka jingkhuid jingsuba. Haba don jingkhuid jingsuba hangta ka don ka jingkoit jingkhiah. Bad khlem ka jingkoit jingkhiah long lehnohei ka spah kaba ngi lum, long lehnohei ka kamai kaba ngi ïoh. Te na kata ka daw, na ka liang ka hima Sohra ka da ba kyrpad jur ka sorkar jylla, khamtam i DC ba ngi kynduh mynta, kiba kular ban shim khia ïa ngi, ngeit ba lada kane ka treikam, ka bor dorbar shnong, ka dorbar raid, dorbar hima, ngin shong kawei ka rukom pyrkhat, ngin ïa thaw khlad kynti kumno ngin buh ki briew lane ki volunteer lane ki nongtrei kiba ïatrei lang bad ka sorkar, ba kine kiei kiei baroh ngin ïatrei ryngkat ryngkat bad ka bor sorkar, bad ba ka sorkar ka implement, ka pyntreikam ïa kita kin don ki rule jong ka, ma ngi pat ngin bud dien. Ba ïoh don kita ba pynkheiñ, ngi pat ngin bud dien ïa kata ka bynta. Tang na ngin ktien NC, ngi ka Mawkdok. Namar naduh Mawkdok sharum hi ka dei ka tourist spot. Namar ha Sohra, kumban shu ong noh, ka dei ka open tourist spot. Ka open. Kaba namar dap ka lait kro baroh shlynter hangto. Ym don kano kano ka jaka kaba don ka entrance lane ka exit, kumba long hi ha Nanpolok, lane kumba long hi kiwei pa kiwei ki jaka. Ka don ka jaka rung bad ki don ruh ka jaka mih. Hynrei ha ka Sohra mar ïa rung baroh ka open tourist spot, ha kaba baroh ki lah ban leh kino kino ki kam kiba lehse lada ngi na ka liang hima ngi buh briew kiban peit ïa ki, lada ngim ïoh kata ka proper authority, kan ym long kaba long kaba itynnad. Namar ki tourist barabor ki don bun jait, don kiba long don burom don akor, don pat kiba lyngkha lyngkrang kiba buaid tanglang. Kum kita la ngi kren kan long ka jingjah burom ïa kito nongkren. Nangta kata haba la don lyngba ka authorization kaba ka bor kaba kyrpang na ka sorkar jylla, ngin ïatrei lang ryngkat bad ka bor pulit, ka bor aiñ, ka bor sorkar. Kata ka long kaei kaei kaba sngewtynnat tang tai ba ka.